Ban pynriewspah ïa ka thok ka tar bad ban buh ïa ki khanatang ha ki sla kot ban neh junom, u Babu Jitin Khongwiang kum uwei na ki nongthoh kot na ka thaiñ Ri War Mihngi, mynta ka sngi la pyllait paidbah ïa ka kot bathymmai jong u kaba kyrteng U Pan Por da u Lamphang ha ïing dorbar thaw aiñ ka jylla u Bah Metbah Lyngdoh ha ka ophis treikam jong u ha Shillong. Haba kren ha kane ka jingpyllait paidbah ïa ka kot jong Bah Jitin, u la ïathuh ba kine ki khana kiba u la thoh ha ki kot ki dei ki khana kiba la ju don naduh kulong eh, ym kiba i mei i pa jong u ki ïathuh khana ha ka por ba u dang rit, kum ka jingïathuh khana kynoi thiah ym satia kiba u dang saiñ thymmai. Kiba ngam jylliew ha kano kano ka bynta kaba ki. Khublei shibun Bah Gabriel sha ka bynta kane, ka bynta kaba phi la pyntip ïa nga ban wan ryngkat bad i Bah Jitin bad phi lang baroh. Namar kane ka kot kaba nga ïoh lad ïa ka ban pyllait mynta ka sngi, ka dei ka kot kaba don ka jingmut na ka bynta ka jaitbynriew jong ngi. Haba ïakren sha rum shaneng, haba ïakren na, ha kaba don ki program na ka bynta kumno ïa ka ban ïeit ïa la ka jong. Ta ka dei ka ban kong shuh. Ma lada ngim don ka jingïeit ïa la ka jong, kine ki initiatives kiba wan, nga tharai ba jong ka sa pynlong ïa ngi ba ngin pyrkhat kaei kaba ngi dei ban, kaei kaba ngi dei ban contribute, kaei kaba ngi dei ban noh synñiang ïa kata ka la jong. Te nga sngew ïoh mynsiem bha haba phi ïa wan ban don katne. Bad nga sngew ban ong ba ngi donkam shibun ïa kiba kum kine ki ryngkat. Mynne ngi nang ïakren ha kaba ïadei bad ka jingkloi jong ngi ban ai ki comment lane ki jingpynthoh la ki long ha kano kano ka rukom ïa kino kino ki jingjia ki jinglong ki jingnang kiba mynta lei lei ka la long halor ka platform jong ka social media, ka social media ka play ïa ka role kaba donkam bha bad kaba kloi bad kaba step tam bha ban poi ïa ki jingai jingtip sha ki paidbah. Te ngi ïohi ba haba ngi wan kum ïa kine ki khep kiba katba nga sngewthuh ha ka jingdon jong ka kot ba nga pat ïoh la na ka jingkren bad ka jingbatai lem jong ki rangbah ki kren shakhmat. Sngewthuh ka long shai bad ba ka dei na ka bynta kaei kaba ngi kum ka jaitbynriew. Ngi sngewthuh ruh ha kaba la pynpaw na ka liang i Bah Jitin ïa kaei kaba pynlong ïa i ïa kaba in pynlut por na ka bynta ban pyndep ïa kane ka jingthoh ïa kane ka. Ngan ïathuh ïa phi, nga dang sdang biang ban pule ïa ka kot shu sdang. Hawar ïason. Nga dang sdang biang. Nga dang shu sdang biang ban pynkynmaw ïa lade. Ngam lah ban kynmaw lut baroh ki kot ba ngi pule mynshuwa ngi dang skul. Nga dang sdang ban pule, tang ba ïoh por. Ai, nga rah ha lade. Te man dei ka por mynta kham kloi sha mobile ban ïa katu. Pule kot. Te namar ki kam ka dawa mynta. Hynrei ngi pyrshang hi la kumno kumno ïa kaba ngin ban pynskhem shuh shuh ïa kata ka jingtip ka jong ngi da kaba ngi pynthikna ïa kiei kiei ruh namar ki kot. Hooid ka long ka jingshisha ba namar ki por ba mynta la duna ki nang pule kot. I mei. Bad i pa. Iba ma ki barabor. Ha ka por ba nga dang lum, ha ka por ba dang rit, haduh ba nga leit ME school, nga dang pyrkhat ba kine kiei kiei ki dei tang ki khana kynoi thiah. Tang da bym ja, ngi ong thiah noh hangne, ka duk ngi thuh khana ngi ïoh thiah. Ha ka por ba dang, haduh ba leit ME nga dang pyrkhat ba ki dei ki khana kynoi thiah. Ynda nga la leit college, nga ïohi ka dor jong ki. Nga ong i mei ïathuh khana biang ïa nga sa shisien. I mei ong nga la klet lut, ym don ei shuh hangne. Hangta ka wan ka jingktit briew nga kaba ong, kaei kane? Shaei kan long? Shaphang kine ki khynnah. Kine ki khynnah kim dei kiba thymmai. Kim dei kiba thaw ma nga. Kine ki khynnah ki dei kiba ngi shu ïoh pateng kum ka spark kaba phylla ha ka jaitbynriew jong ngi. Bad ha ka jingsngewthuh jong nga na ki hi, na ki longshuwa, kine ki khynnah ki la sdang naduh ka por ba sdang ma ki mawbyrsiew ha sawdong. Bad ki la btin lynti, ki la ïaid ryngkat ryngkat bad ka jaitbynriew jong ngi. Haduh kita ki sngi kiba i mei i ong, ngam don ei ei shuh, nga la klet. Kata ka la ktik ïa nga ban ong, lada ka long kumne, kine ki khynnah kiba ha ka jingsngew jong nga ki la dei kiba khraw haduh katta katta ha ka jingjylliew jong ka saiñ pyrkhat jong ka jaitbynriew jong ngi. Kin sa ngam noh sha ka ri kaba yn ym kynmaw shuh. Ka jingsngew bynnud, ka jingsngew leh shuh namar kata ka daw. Ka pynkhih pisa hapdeng ka jinglong kaba kumba nga long, ban ym ïehnoh ïa ki, ïa kine ki khynnah, kan ym poi shano shano, kan la dei da ka jingpyndep pat ïa ki. Baroh ki kam kiba sah na kaba nga pynlum, ba pyrshang ban buh ryntih da u khulom ha ki kot sahda, ki dei sa ba buh pynlum ka long ka dang sdang. Kam dei na ka jingtrei shitom, ka jingïarap lem ka jong ngi. Kan ym poi haduh kane ka sngi, haduh kane ka khep jong i ma, i Speaker ba don burom jong ka Assembly ka jong ngi. Te shi hajar man mynta kane. Te na ka bynta jong phi baroh kiba don lang hangne, ba synran ïa kane ka khyllipmat kaba ha ka jinglong mynsiem nga jaw mat, hynrei ka dei ka mat jong ka jingkmen. Te ka dei kaei kaei kaba ha nga hi shimet ka jingangnud jong nga ruh hi namar ba ban khmih kyrïang sha ka thymmei pyrkhat Khasi. Lehse ha kine ki sngi ki por kiba mynta ngi lah ban ong ba ngi la jan duh. Hynrei la jar katta ruh ki tiew doh maw laiphew na ar jingmut ki dang don ha la ki tret ki skum katkum ka jingïaid lynti kaba ngi i. Te ngan ym pynjrong than eh. Kawei ka long ba ïa kane ka kot nga ju kynmaw ha ki sngi barim Hynñiewtrep haba u Susutha Muthoh ka jingpynshai. Bad u da sdang hi da ine u da ong ïa ki khynnah ha ka por ba u hikai. Ong, ngin ïaleh kumno? Nga la ngiah ban hikai kajuh pa kajuh, kajuh, kajuh. Te ki ïamir, u ïamir jingmut lang, ngam ju lah klet. Nga tharai ngi baroh hi ngi tip. Por ba ngi dang ïa pule ruh, ngi poi beit sha sah beit ïa u prek hem. Te kane ka kot ruh nga sngew ka lah ban pynktik ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ki hep ki barit ki jong ngi. Ba ha kine ki por nga sngew ba kum u nonghikai ruh nga lap ba ngi ïa pule ïa kajuh, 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 bad la kham ñiar hi ban nang mih thymmai kum kine ki khynnah kiba ïasnoh kti lang bad ka jingshisha ruh. Ki ktik ïa ka jingmut jingpyrkhat, khamtam eh ba ngin lap ha kane ka kot kaba ithuh ïa Babu Jiten ba ka biria kaba barabor ngim ju da kham lap ha ki kot. Hynrei ha kane ka kot ngin ïohi ïa ka biria kaba don hangto bad ki khynnah ki hep ki barit khamtam eh nga tharai kin jin da la sngewtynnat shibun eh ïa kane ka kot. Kham jylliew ka jingpyrkhat hangne. Hynrei u Khasi hi barabor nga ngeit naduh mynnor ka por u ai hi tang ïa ka shynrong. Bad kata ka dei kaei kaei kaba nga sngew kaba kongsan bha. Namar lyngba kane ka shynrong ngi ïoh ban pynïar bad ban ïaphylliew ïa kaei ka jingmut kaba don ha lyndet kine ki jingthoh. Te nga tharai i Babu sa kawei ruh i ïai pynneh hi ïa kata ka pakit jong ka thoh ka tar u Khasi naduh ba sdang mo. Ba barabor hi ki Khasi jong ngi pynmih tang i kot i barit barit. Ym ju don da ka kot kaba heh. Te wat ki sngi barim Hynñiewtrep jong u Soso Tham dei tang i kot iba rit, hynrei ha nga shimet hi ka dei kawei ka kot kaba na ka por sha ka por ngam ju thait ban pule khamtam eh jingpynshai. Te nga ngeit hangne ruh kumba ngi la lap lyngba kine ki jingïathuhkhana kiba na pdeng jong ngi ngin sa ïoh ïa ka kot ngin da pule kan ktik ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Ba sa shisien, da ka jingsngewkmen eh ba ka long kum ka jingphohsniew ba na ka jingïashongkai hapoh lynñiar bapei, ka jingïaphylliew jingmut phi la thoh ïa kane bad ki dang bun kiei kiei ba i Babu Jiten nga tip i la ïaphylliew jingmut lang. Nga ju sngewtynnat sa kawei sha ban pynkut ba i dei i Babu Jiten hi iba pynphalang ha nga bad pynpyrkhat ïa nga ba kumno ïa ka ktien khublei ngi ong thank you. Ban pynkylla sha ka phareng ka sting ka ktien khublei ban ong thank you. Hynrei ka la ïajan kumba ong hapoh Austria ki ong Grüß Gott mo. Ka long God bless. Ka la kham shongkhia ban da ong God bless. Kata nga ïoh na i Babu Jiten. Bad ki bniat hukum kiba i la ju ïathuhkhana ha nga ruh ka dei sa kawei na kiei kiei kiba ngi lap ha ka mariang bad ngi ïasnoh lang ban ïatyngkhuh bad kine ki jingshisha lyngba kine lehse ngi lah ban ong ki khana puriskam. Hynrei ka jingïasnoh bad kita ki jingshisha ka dei kaei kaei kaba lah ban pynshoh. Bad lehse ha kawei ka sngi ngin ïohi ba khmih lynti ba kan rung ha ki skul khnang ba ngin ïoh ban ïa phylliew jingmut.